Haganega mas bukui tong duwai kerpang na kabenda kajing tathar gamen sim jong e William Karkhongor, Crispin Nongrum, Frankie Karsati, Nazarius Pingrup, Sarin Mary Karkhongor, Lucille Karkhongor, Cornelia Rita Karkhongor, Bina Karkhongor. Batong duwai na kabenda e Anthony Lingdo Nonglight, Bad Vikirambai, Bakin Nyo, No Gikon Kikti, Bad Kajing Korjing Kia. Tongin duwar na kabenda I Iona Lingdo Nonglight, Ban Yono Kajing Korjing Kia Med Badman Sim. Tongin duwar na kabenda Jungi Shanting Kurba Bad Pediang Hun Karkrang, Ban Yo Jing Korjing Kia, Bad Ban Yo Gikon Kikti. Tongin duwar na kabenda I Lurshai Mausor, Bad I Mitilda Rongrin, Tongin duwai na kabenda bara kajing tumo jungi, kumjur tongin duwai kerpa na kabenda bara kajing tumo, babajong I Lurshai Mausor. Jumlah sepak saupo. Tengukpa badukun badumen sim bakoi. Amen. Kajinga ye jung utrai jung yu Jesus Christ. Barga jingit jung blay. Lembarga jinga slog jung men sim bakoi kendon ring card bad pi baron. Rinka bad piro. Kohamen ko para ba in how Jesus Christ. Hagne kemen step kat bangla ban hakmar kedua jung utrai ban shimida hagne ke mas bakoi. Tugna iti abar ke jing tumo jungi. Tugin ban rai ki ingasam jungi. Kikime ki pa jungi. Ki khun jungi khinman ki parlo ki paramaran jungi tugna iti abaro ke jingsko si jungi baro ke jingko slai jungi baro ke jing te jungi hak madutrai tugna iti abaro ke jing e bar ke jinjar bangdangi khindu hak jingi jungi tugin duai kerpang nakabenta baro ke bapang ke basitom khamtame ki to ke bron hapo hospital minda tugin iti ki baro minda hak madutrai bar tugin duai nakabenta jungi ibai bakinio ke jing ko jingkia med barmen sim Tungin duwai na kabinda baro kinong po bakin kelak kabamod bakin wan pai sha ublay bakin wan pai sha gabalang. Tungin duwai ro na kabinda baro kimen sim kibala kladno leisen aki inge samjungi. Tungin duwai na kabinda baro kimen sim kibala hapoting pin kuit but kam kerpang tungin duwai na kabinda baro kimen sim kito kibum don mana manur banduai. Tungin duwai ya ki baro but tungin kerpad ya ublay ban isne ya ki kramba kin poi sha beneng. Kat bangi nang ai tia bara kini kijing tumo jungi hakamat utrai daga jing sungo si kaba kraun tongin ai tiro ya baro ki pop jungi tongin panmab na uji suminda na kabenta ki lari kilar jungi tongin kerpad ya uji suban pin koi dia ke donor jungi na baro ki pop kram bangi laban siminda kini ke mas bakoid daga donor kabakoid Enda gila dap iti baro ki pop jungi hak madutrai mida dap daga jing ngosi ki bakrau tungin duwai lang nga pla How blame dan bor baro but happy ko men ko para bangale pop shibon e daga jing perkat daga tin daga kam daga jing leklet daga jing le pla junga
daga jingle pelan jonga daga jingle pelan bakrau e jonga namar kata agarpan di kemaria bakoi kabaya istana thei soting yaki angel bargeri khoi baria piko hanman kupara badua na benda jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi bari andala map yaki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur amen try can rat go blay isayangi try can rat go blay isayangi tong ini dua ni. Koblai badan bor baro badba isne upada kejingnya isbon jong me hi keringai jong me kilaban terba hame ya kejing syakri kabadai bar kabadon borom to aingi kerpad ia me bangin mare pen kloi klam jing tut syakata kaba mela kular dau trai jong yu Jesu Christ ukun jong me uba im bad sin sharangad bad me haga jingelong kabai jungamen simba khoid ublay junom la junom amen kajing pule na kasiti jong upulus bakoi chaki kristan harum ko para don uwe nangi uba im tangyalade but don uwe nangi uba yap tangyalade ladangi ngi im ha utrai but ladangi yap ngi yap ha utrai te kumta ladangi im ne ladangi yap ngi long ki jong utrai na ka benta kane kajing tumu ukres ulayap but ulami ipat but undub long ukanrat jong ki bayap but ki bayim balai ken pi bisar yala upara lane ma pi balai pi iben yala upara namar ngi baro ngin sahab yang hakamat ka khet bisar ublay na bala tho kumbanga im uong utrai man ka khoseu kan dem krop hanga bat man ka kten ka thlej kan ai ka ching yaro ya ublay kumta uwei pa uwei nangi un sa ai ching kenya lade ha ublay ka kten chong utrai ni songo ya ublay samar punyau nomor nyau spa lai nyau spa lai Jing shai jonga utraya luganting utrayu langka borjonga yano engan shepti abaki nong les new kishurban bangka dojonga deiki waman ki bajen tu gelon nong shun jonga la padia pom ya le ya ga do jonga kamti la ga kit persya ya ga kata kap shepti jing shai jonga utraya logati utrai ulang ka borjonga ya lo gengan shepti Kanika wenga panu try gerbanu try jonga Pangan yo ima ingu try yo shong panu sirta Aying jong unri ya ga hasni ga jing paman
jing shai jonga utraya roganti utrayu langga borjonga ya rogengan shepti Hallelujah Senga pibaro kiba hitomba kiba kia jingki Bangan ai jing pen jathaja pi ongu trai Hallelujah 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 Utrai undon ring card but pay Kabat Piro Kajing pole na ka gospel bakuir katkum ulu khas. Kaburam Hamega try. Ha kata ka por kinonglum kajna bar kinong pop kilaman tur sajan ban sngap ya ujisum. Te ki parisi bar ki stand ain kilas dang ban yathnum ki ong. Une ubriyu updiang sngubha ya kinong pop bad u yabamru badki kumda ulakran haki yakane ke parishi uno na phi ubadon shispa trliki langbrot rada ujano kawai naki uban ino yakikindai pau kindai hari kinja bad late wad yakata kawai kabalaja hadu ba unda shem yaka but enda ula shem yaka uba yaka hak halaki terpeng udakmen bad haba upoi haing ukod yaki parlok jungum bad yaki marjan marpa uong haki to yakmen badnga naba ngalshem ya kelang brod junga kabalaja haka jukurukom nga ong happy endon ka jingkemen kabakam kraw habneng namar ubay unong pop ubakla kabamut ban yaki kindai pau kindai ngut ki bom don kam yaka jingkalla ka bamut ne kano ka kinthei ka badon shi pau tli ki sbai rupa rada ka jano ya kawai ka sbai kaban om thang yaka sharak bad sar yaka ying bad wad bnia haddu ba kanda shem yaka enda kala shem ka kot yala ki lok ki jor bad ki marjan marpa bad ka ong haki to yakmen bad nga naba ngala shem yakasbai kaba ngala ja haka jukurukum nga yatu yapi bakadon ka jinkmen hakmad ki angel ublay nakabenta uway unong pop ubakalla kabamod ka gospel jongutrai Kachingera Yameka Chris. Kohaman kapara ba in how Jesus Christ. Hag gospel minda gasngi gospel jengulu khans kalong ka bakatsan ka record baning kong hadoshi pau ngeleos ngo artleki parishi ngeleos ngo sapang parishi jong kalang brod balajam barka parishi jong katengka balaja langbaki ne artile ke parishi ujisu udang penkan mau yang ibai pe ibai lane ujisu udang hikai yang ibai pe ibai sapang jingkor dor jong ka jingkla ka bamut ujisu udang penkan mau yang ibai pe ibai sasisin sapang jingkor dor jong ka jingkla ka bamut ene kita gadau ujisu ong yang don ka jingkemen ka bakam krau habning namar uwai unong pop ubakla ka bamut Welcome juru Jesu ong nga yatu yapi ba kadon ka jingkaman hakmad ki angel ublay na kabenta uway unong pop ubakalla ka mamod ko hamun ka para ba in how Jesus Christ hagi jingem jungi bon sin lang baki pop ngi le jingai na ublay lang baki pop hop pop habangi le pop habangi im ha ka pop rangi kintai ya ki jingi jong ublay hagi jingem jungi Radang inum kongu ya ki hukum jong blay, radang inum borom ya ki sakramen, radang im haka pop, ngilai jingai na kabalang, ngilai jingai na ublay.
Tei uji sudang penkenma wengi uji sudang court uber yang ibai bad ban pai sha u bad stang banim ka bagi jingem ka batmai ka bagi jingem ka bakoi bad bun sin ka jingem jongi ngile nadong shadong ban penkemen ia kene ke perthei ban pen sngobai ke perthei ban penkemen ia ki kime ki panjungi ban penkemen ia ki bri ki himan ki para ki parlo ki paramarjin ngile nadong shadong ban pen sngoba bad ban penkemen ia ki we kamsuk ban penkemen ia ki parlog jungi kamsuk ban pen sngoba ia ki parlog jungi henre kam jinjar ban penkemen ia ka beneng kam jinjar ban pen sngoba ya ublei kam jinjar ban pen sngoba ya ka beneng kumnong laban penkemen ya ublei kumnong laban penkemen ya ka beneng kumno ki angel jong ublei kin kemen tang radangi kelaka bamod tang radangi ken tait ya baraki pop tang radangi inoy ke jingim barim jongi tang radangi tang ban kongo ya hukum jong ublei tang radangi tang banim kabagi jingim kabathamai radangi ken tait ya ubaman radangi ken tait ya ka pop ublei ukmen ka beneng ka tadong la ngo uji su kumno nga ya tu ya pi bakadon ka jingkeman hakamat ki angel ublei nakabenda ubai unong pop bakelak umod habangi kelak bamod habangi ban paisha ublei ki angel ublei ki kemen but en sedon ka jingkeman ka bakrau habeneng uji su rang hikai ngi bai pe te homon ka para habangi kelak bamod don ka jingkeman ka bakrau habeneng ka bamod radangim kelak bamod radangi im ha ka pop radanginom wan paisha ublei radanginom khongu ya ublei down ka jing ngosi ka bakrau happening don ka jing ngosi ka bakrau happening ena ka to dawlang ba ka gospel menda gasngi uji surang hikaying ibai bagi don kamban penthama elade manla ka khli man la kasngi gidon kamban khla ka mod bagi don kamban ban pai sha ublei par kumno ngi khla ka mod lang ba ka sakramen jing pla pop ha ka balang katolik gidon ka ba ka sakramen ka sakramen jing plapop balang baga sakramen jing plapop ngelaban kelak pamut ngelaban aitia baraki pop bar ngelaban man pai shaka sha ublei hapo kabala hapo ingmene jungi ngiron ga sinduk plapop habo hangnongi bue ke sinduk plapop hajan ka entrance mo art lese ka ingmene bahe don art leki ar liang ibu ya ka sinduk plapop baleng ibu ke sinduk plapop shadin nginombo ki sinduk plapop shakmat mong ibu ke sinduk plapop shadin baleng ibu ke sinduk plapop shadin endang irung hapo kai mene ngilaban late pin code yelade shwa endang ngilada pin code yelade ngilaban late hakmat ublei ngilaban tur sha ublei yana ke tagarang ibu ya ke sinduk plapop shadin omdei shakmat kamud kabalang kapen kan mawengi ibai shwangi late hakmat ublei shwangi tur hajan keduan jong ublei abang gilet hakmat ublei shwangi gilet hakmat ublei gidon kamban kelak kamut gidon kamban pin kudi alade gidon kamban pin kudi ke jingim jongi gidon kamban pin kudi ke donor jingi na barok pop tengi pin kod shwa endang ilada pin kod ngi iya hakmat ublei teleng ba ka sakramen jingpla pop ngilaban kelak kamut ngilaban aitia barok pop kohon ko para bain hauji sukres bon sin ak jingim jongi ngi klat ban penthama elada ngi klat ban kelak pamut ngi klat ban aitia barok pop hakmat utrai teleng ba ka gospel minda uji su udang penkan mau yangi uji su udang hikai ngi sashisin sapang jing koridor jong ke jing kelak pamut namar lada nginom kelak pamut ngidang pen ngosi ya ubleng ngidang pen ngosi ya ka beneng bar ngidang pen ngosi ya ki angel jong ubleng bar ngirung ngide ban smokemen habangi plapop habangi aitia barok pop habangi kintait ya barok pop don ke jingkeman ke bakrau namar jongi ibai don ke jingkeman ke bakrau habneng kohmer ke para bayin hauji sukres hagenega mas bakoid tongin kerpad ya uji suban yarap ing ibai banginio ke to ke jing slor ban ino ya barok pop jingi bagi barang ini kata jingaye ban stang banim kabagi jingem kabatmai kabagi jingem kabakoi tongin berat ya kata jingem barim jungi tongin ino ya kata jingem barim jungi bertongin stang banim kabagi jingem kabatmai kabagi jingem kabakoi bertongin kelak kabamot tongin man pai sha ublei namar ublei udang ap man lakasngi ublei udang ap nakabenta ke jingwan pai jungi ibai abangile pop abangile jingai na ublei ukpa jungi udang ap nakabenta ke jingwan pai jungi hangno uap hake sinduk plapop
uji su udang ap nak benta ke jing wan pai jungi bat endangi aitia baro ki pop endangi plapop ublei ukloi ban pediang yangi ublei ukloi ban map ya baro ki pop jungi bat ngin pediang sachisin ya baro ki jing ku jung ublei halor jungi iwe pebe komen ko para bait hakene ke mas bokoit tongin pan map na uji su nak benta ki por bangila persang ban pen keman ya ke pertei tak nak benta ki por ngila persang ban pen ngobha ya kiwe om ya ublei om ya ka breng om ya ki angel ublei bartongin kerpar ya uji su ban ya rap ngi pe ibai bangin bagi baro ngini ya to ke jinga ye ban stang panim ka bagi jingim ka bathamai ka bagi jingim ka bakhoin enero ya uji su kres Chinam lai chinam. Amen. so bayang ngangit How blay upam bora nong thai beneng bar kindo berhau Jesus Christus kun marway jamu utrai jungi ya balakna namsim kuit ya balakna kamaria teisudi ya balakna Pontius Pilatus lasanar penaya u layak latak ya u layas ke bayam atas ngi ke balai ulam ipana ke bayam ulak yusha beneng sang mon blay bar Ita waspa bani bishar ke imber ke bayam ngangai tahu mensi makuit haga balang antu lagi bakuit haga jinga semok gere kuit haga jima bi pop haga jingi pan kado badaga jingi bam jukut amen Laispa prapusa to duai ko para baga jingknia junga bar jungpi kan long ka bapdiang hunha ublei ukpa badan bor baro to tribe kideng jingknya giti jongpi nakabenta ke jingero ko buram ke teng jongu ke jimonto yangi berka balang ko koi jongu baro ko wei to ai ba kane ke jingknia ko trai kan long hame ke jing terwa ka bakhoit bad hangi pat kan long ke jing thai se bakhoit junga jingis nei jongme daw kris utrai jongi Amen. Utrai undon ring card bad phi Ringka bat phiru. to kintu wela kidhonut Ikintiu yaki sa utrai. tonginaingu ya utrai ublei jongi Kasong hok bat kadei. da shisha kalong ka basrong hok bad kabadai kadai ti jongi barga jing panim yangi haman laga por barga jaka ban aingu ya me ko kandran ko pa bakhoit khoblei badan bor bad bam chukut namar khumba mela thaw ya ka jait bendriyo langba ukun ba eat jongme kumta hiru langba jongu mela pintamai ya ka daga jingid bakrau namar katha kadai ka hok baki jin thaw jongme baro kin shakriya me baro ki bala light im kin yaro ya me bad baro ki khoit jongme kin kur ya me da kabe ka donut war kabe ka men sim bar kumta mangiru i ainam ya me
kat ba da ka jing kemen ngi pen bana ya ka borom jong me Bakut, bakut, bakut utrai. Musim dan baru lagi ban. Bengkar bertegi ai railan. Kajing ya rosana. Usana jatuh down. ko homar ko para sar sina gana khirle mat daga jing erga bakara urun gar bali nuk po bar gana ke wain tunga na iti ya bara ke jing tumo jungi bara ke jing dwai jungi hakamat ujisu tunga dwai kerpang na ke benda bara ke kristan ke bala shap penyap ha Nigeria namar ki ngeit ha ukris namar ki ngeit ha ka gospel tunga dwai ba ka ba ujisu pen kala ya nuk po bar gana ke wain kum gamet bar ka snam jungu Ibu Jesun pediang, ya bara ke jing tumu jungi bara ke jing tuai jungi. Ibu Jesun pen kela ya ke donor jungi bara ke jingim jungi. Da shisha melong bakuir kutrai ketemai junga jing kuid barong. Namar katangi kerpad yame, to pen kuid pen kentang igene jing terwa jungi. Da ka bapa ya umen sim jung me kum ga jer halor jungki bakin do kelalong yangi kamet barkas nam jung utrai jungi u Jesu Christ ha ka por bala dino ya u badala ka mon sngoba ula pdiang ya gajing shashitom ula shim ya ukpo badaka ba aingu ya me ula kdia ya u badula ai halaki sinran u o Toshim Bartobam nakane pi baro namar kane kalong kamed jung yakaba NIT nakabanta jung pi Haka jugarukom endalala iya bam ula shim iya ka kuri bada ka ba aingu biang iya me ula ai iya ka halaki senran uong to shim barto di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jonga jutam bathamai bad bam chukut iya ka ba en pen me nakabanta jompi bar nakabanta ki babun iya ka ban map ya ki pop tole iya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing Kata sin bagi balu deku bagi dinagani kakuri ipengna kajing yap jong bekotra dadadu namar katang iki bapen men dai gi jingya bar gi jing mi pat jongu ngi tarwa hame kutra yukpo jang jing im bat ya ke kuri jang jing penim ngi da aingu aidam namar malen yu ingi ki babit ban yang hakmar jong me
barban syakri yame da kabas ngorit ngi kerpad yame bangi kiba yo benda ha kamet barkas namu kris ngin long kibala pinyat terli kabai da umen sim bakhuit token mau kutraya kabalang jongme kabala priang hasatla ka prathei barto pinjana yak ha jingit rengkat bad ulio ukpa bakhuit jongi ibil bat marben bishop jongi bad baro killing do bad kirunium token mabalam royok hinman ki para sindrang barkin thei kibala yo tiada ka bakrman yak jingme pan bad ya baro kibala klad no ha jingi snei jongme top diang yak shaga jing shai kakmar jongme tois ne yangi baro ngi kerpadia me baranggar bar kamaria te sodi bakhuit kakmei jongoblei u Joseph bakhuit du kurim jongka ki apostol bakhuit u Francis de Sales bakhuit bar baro kri khuit ki bala pin singo bhaya me pateng la pateng ngindup long ki babet bani bentalem haga jingim bam chugut bar bangin yaro bar pindon borom yame dau kun jongme u Jesus Christ da u lembad u bad ha u kan long hamai u blei ukpa badan bor haga jingelong kabai jungmen sim bakhuit baro ko borom barga jingero junom la junom Amen. sashi sintong nai tia baro ga jing tumo jing yak madu trai bar tong duwai ga jing duwai ba jisu lehi khayeng i ban duwai kok pa jongi ba haning kalong ka bakhuit ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome akin dau ba haning tuma yang ibin ka ka jing bam jongi ka bala ga singi bar tuma yang ye kering khang jongi bang lo yima ki bala snu yang i bad wat yaram yang i shaga jing pen shoy henry to live yang i na ka bas niu top live yang i kerpad ko trai na ka jing sniu baro haga jing spon jong me to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi krang bada ga jing yaram ka jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jing ar na ka jing jing jar baro khat bang gedang ap khmeli de ga jing kermen bak khuit bar ga jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ba ka buram mta ba jinam la jinam. kutrai Jesus Christ me ubala ong hak ya pastol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi hendrai gi jinge jonga balang jong me bad ha ka jing bon jong me to ai ha ke jing suk bad ka jing yetre le khabai katkum kamon jong me ma me uba im bad ba sin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor rengkat bad phi Ringka bat piro. to ngan terwe ka ka jing suk ibai ha ibai pan hak me ukun lang broad jong oblay hak me bek neo yaki pop jong prathei so gi toy ge bala khon so ge jing khawai jong ukun lang broad Kan rat ngolong besam hak bermandrum ko ka yeng jenga. Andai salam tadi pertama sip jenga sekia hi.
Yesu bayin Yesu ya me ya roy bargi pendon barom me hakene kleman kulesh bergetrai na marmelaban marmelarung kapong donor jong e bay bebe hakador jong ko bali bar hakador jong main ko Yesu bayin ngin bangela pindiang ya kemet barga snam jong me hapong donor jong e bay bebe putra Yesu bayin hakene kleman ni kerpadi me ko Yesu bayin ya rapingi bay bebe bagini yoga to jeng sulur ban khlna kabamod bagi baro min ban ai shagabana bagi baro min ban ai shama ko Yesu उनके पार लंबा की पॉप इन्हें जिंगाई ने मैं कुतराई इन्हें मन लगे खुले मार मैं आप ना कमेंटा जुंगी भाई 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 मैं आप ना कमेंटा का जिंगान पाई जुंगी भाई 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 कुतराई जिस समय इस मोहू ये मैं ना कमेंटा बाहर होगी जिंगर को बंगी पुड़िया ये मैं वाला ने किनों पॉप को कुतराई मैं नम पेंट्रम यांगी मैं नम इनो यांगी कुतराई जिस समय ये रात में ये बाहर होगी ना खुले मार बन पेंट्रमाई की जिंगे जुंगी ये रात में ये भाई पे कुतराई bangin ino ya ketua jingim barim jungi bangin ino atau baro ki pop jingo trai bangin baro ki selang manim kabe ke jingim kabat mai kabe ke jingim kabak koi ira bagi baro ke Yesu bangilaban pen kamania me barabo ira bagi ko trai bagi baro ilaban pen kamania kapane ilaban pen kaman ya ki angel jongo play raji subayen ikluai kerpana ke benda ki bapang ke besutom bangin yo ke jing ko jing kemet bar men sim baro ki nong pop trai bangin ban ai shame Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kejing duai jung Jubilee. Kokpa ubah habneng to ai ba kijinge ba mel ai hangi hau kun jume uji sukris uhan men jungi bagat leading jong ka jingi spoon kan kelang ka kidono jungi da masim bokoi kan kersibiang hangi ya jing kemen balakarkum naga benta ka jingwan jong ka ma jume to ai ba kijinga ye jume kan pen kalado yangi syainong lor lengkha bom ji song tai when bedi kesembai to the gospel koi ba kito kesembai kin pen kelado ko ya ke jai riu badi ka prate mariang baro koi aga jing kibilen thi bat kana ya ka baneng batamai bar ka prate batamai ka ba enda iki bor jong bomman na bengno ka borom jong me kan teng sai jong koi ba ke jinga ye choga Jubilee kan kersiu biang hangi kipul krim jong jing karmen Ika jing aulo jiki tiar jingin show happening. Ay bagata ka juga jing ayem kan pensa priang ika jing kamen barjing suk jung inong sius pa jungi setelah pertem. Samai ko blay jungi bala kerku junam kan long ka borom bala ka jing yaro junam. Amen. Kok pa jungi ba happening kan long ka bakuit ka kerteng jumai. Kan wan ka himan jumai kan long ka mon jumai ha ka kendau kumba happening. Tua yang iminta ka jimbang jongim kepala kasni bertoma yang igarin kang jongi kubang ring imam bagi balai snu yang ni badwar yalam yang isha ka jing pensoi henry to pelai nangi nagabas dio kublai ko maria kabadap daga jinga ye utra irun barpha lakar ku ye phana apne ki kinthe balagar ku ye so pos pam jisu to kumi jongo blai tuwana ka benda jongi genam ko minta berhaga porga jingyan jongi amen kaburom au pa ban hau kun ban hau sim bakuit kubagar da ka bamending au kum juminda ban barabor samla jong amen to nginia duai to ai baka jing trekam junga bor jome ko trying kerpat kanang klein hapo jungi krangba kandala penthamai yangi daki sakramen bakin jabneng and penkre yangi daki jinai jongme ban pediang yakata kaba ki kular dau kris utrai jungi amen utrai undon ringkhat bat phi kabat phiru ublei badan bor baro un kurku doya phi ukpa badu khun badu mensim bakuit amen tole suk badiaro ya utrai daka jingim jongphi Isango yau play. Nomor pras
sau spa prapuan sau spa prapuan ham sim bakut marlong bamnikong kunjung tawat barbo jinam la jinam amen. En yara itra Yesus Kristus jinam la jinam amen.